Um, ni kong kaya ngasyo ban panpau ka jing snongu ko kraw yo blay bah kanika janmit jang kanika singi ngan yo ban kendiat ngadoni e ban kren hapling jong barok gitu kiba page kiba sngap iya kanika kubor kani kami na kadonot jong kajing snokya ka jonga kum usyakri borit jong blay hoy ngadon sejngai na laga jong ka jala sikawi pat ka jala tenrei ngadon ka jing sokya ka bakraw po ka musim ka jonga habanga puli ka tin ka jong blay ngalap sibun ki kiba hakari ka jongi ka jala ka jongi kiba kibriu kile kilong kiba penle ranyi ka kateng ka jong try te ka wei na kita kiba ngasyam ka tin ka jong blay kalong ka jing bamsam ka blay ulama ham sikadi ya kene ka pop jong ka jing bamsam Hagak tin ka jong blay ni nga puli kini kisngi bat naduk ka bangayo kini khat nga la pelut sibon ka por ka jing duai bat nga ngit scam ba kani ka jamit kitu ki basnap bat ki snow kini ka kubor kan long ka jing kerkhu pi tin ublay ka ongkum ne singap ma ha ka kitab Deuteronomy ka nong ka sipho ka khat ka khan neu ka ongkum ne utrai ubau blay jong pi ulong ublay jong ki blay but utrai jong kitrai ublay uba kraw uba donbor uba iting ubom nyaw silang khamat lomne bam sap ubom nyaw silang khamat lomne bam sap kata kadai ka kawai ka banta ka banga kwa ban pau hang ya ka jala ka jongi la tip ya ka kum ka jala kristan baru ngitip bat ngahi ngasyo sarong habang adon hang niru abaki briu kibawan Toris siya ka jala ka jungi ki jay siya itu kana ki ong ba habang ilit ka jala ka jung pi ka jing so tanat ka jing don ka jing bon jung ki jaka ki ba itanat ki ba blay ula karku si bon ka jala ka jung pi but ha ka jing siam ka jung aru hala ka jung ka jala ngidon sibun ki kanatang ngidon sibun ki jing ja ki ba yo ngiyo ki jing hikai ki balong ki jing hikai na ka mata jung ini ki longdin ki jungi kidon kijaka ki be itanat ki boleh ula bu kerpang ula ai kerpang ban yanu jor bat ki wi pat ki jila ka ri India bat ka ba kham so tanat kalong ba ka ri ya ka jala ka jungi la tip ka kum ka jala kristan ka bamut ki nong yalam ka bamut ki nong yalam jong ka jala la ni ki nong ki babun ku pat ba unong sosnang ka jala la ka dei u kasi u khar u garo la dei u penarus la dei ubhoy la dei ki wei pat ki jet mri bi wan ki jala ki kristan ki sno tanat ba wan ban song ka jala ka jungi nomar ba kadai ka wei ni ki jala kristan ka bamut ba kadai ki jala ka ba tip ya uni ublay uba kraw ublay jong ki blay utrai jong ki trai uba itin bat ubamdan ya kanu ka jingle silek mat yanunuru bat ubam bam sam habanga pet ya kan ikan khot ngakan mau habang ngayu kini ki social media ngayu ki kot kubor ngayu snow baki bru ki tukhana ki ong ba ka jala Meghalaya ka jungi kadi ka wei na ki jala ka pau ba ka liang jong ka jing bam sam kata kadi ka pan thang ba ka musim ka jonga ka pele rain ba nga habang adon ka ki wei pat ki jala la ne ka wei pat ki jaka kepeleran banwar beli bala tip ya ka jala kristan ka jungi bakalong ka jala ka bamsap ka mut ka syukur ka mut ka bam da ka thok da ka bale thok ka batu kata ka dei ka mut jingmut jeng ka jing bamsap ka bam nalor ka bangila yo ngimhun ni kwa susu bandang yo te kan hadu banda pau ha ka perthei ba ka dei ka jala ka bamsap kam dei syu ka bakai te ka ka mangadon ban ong ha ka ni ka janmet jeng ka swi kalong kat kum jeng ka tin ka jong blay kiba bon na kinong yalam jeng ka jala jungi kidei ki kristan pila long kristan you are a christian you have known that you are a Christian all the people knows that you are a Christian baru ki tip ba pilong ki kristan compare wong ki kristan kala bandai Presbyterian la bandai church of Balong Blay Church of God kala bandai Baptist kala bandai Catholic re barok ngilong ki kristan ki batip yo ne ublay uba ni tip yo ne ublay uba shisha uba hak ubang kwa ba
ngi ki breu ngindon ka jing yau sileng khmat lahi kai nge tin ga jong blei wat mangi ngimde ban iben ki paramajan ki marpa naman ngilong ki kristan ngili ban ban burom ki kham tam lei ki nong yalam ka tin blei ka ong ba kham tam lei ki nong yalam ki ban ki ban burom ka ni ka tin ga jong blei ki ban siap ting yo blei pi teng pi kan mau yo sim sol so sarong bo deus ba kraw usim bestat usim uba lut uba klanlut uba job ikan nong sion ri ke bo blei ula yu snow ikan ni gajing yu ikan ni gajilong jong ula bitar musim ba ko jo blei mi no sol klalong ubreu uba kordet bat dalade ula penyap no ya de dak bo ong bo musim jo blei ula mi no nanga no la sutu bo le pop pasai u blei usnow sarong gajing la gajung para nong song snong ba i kinong yalam ki ba i dei mapi kino yalam ki bonuan ra ye ka buram ka jong blei ye ka jalam ye ka la par ko ngam ong ba pilong ki ba bamsa tenri balei ba ka perthei ka ong ba bamsa manu ba bamsa ka jing keno haba ki khun ki long ki ba runar haba ki khun ki long ki ba takai haba ki khun ki long ki ba tamsneng haba ki khun ki long ki ba penerani kimi ka ka jing keno ka le ki kimi ki pa ngihap kimi kepang ngihap ban pekba ngihap ban bisar bahai la de balai ba ka perthai ka kenok kum le yangi bangilong ba ki khun jungi kilong kumta de na ka daw jongi ka juk kom ki noyalam ke jungi ngasngo ban ong ba ngihap ban pek bahai ka ni ka pang umdon ka weipat ka jela ka ban le rain ka ban jak buram khmat jang ka perthai lat na kata ka jela ka ba bangsa bat ka ba ibeng ye ukup silian usam silian ni isnyaw sarang an ombiang sesin ni isnyaw sarang namal ba kinoyalam ke jungi kilong kikistan isnyaw sarang sika di enam takani ti kabadon kampat kalong ba kum kinoyalam ngihap ban pek ngihap ban wat balay ba kyo baki weipat kin ong yangi bangilong ki ba bangsa ti nga halade marwehi ngasngo ba ngadon kita ka mensim ka ba sukmen kita ka mensim ka ba snow sarang marway namal ba balay nga snow sarang ka long ba nadu ukli do no yalam jungi uday ubreu batip yo blay but nga snow sarang ru balay ba ki no yalam ke jungi ki long de sisa ki breu ki ba kit ki ba laba sisa hala ki terpeng ya kata ka ba blay ula pensiat hal jongki dan rei kumanga omane ngimdei pat ban long ki briu ki ba snow sarang ngim long pat ngimdei ban long pat ki briu ki ba nginpek kumon ong ten blei ba ngimdei ban long ki ba siliang khamat ki ba le siliang khamat pi ha ka tien ka jong blei kala mention ye kene ka wei ka benta ka ba ong kumne ha ka ba dei bat ki nongelam ki ba i ki jongi haka sam ka ba new pusan ka khot ka ba riu bat ka ba nyo ka ong kumni for promotion cometh neither from the east nor from the west nor from the south but God is the judge who putteth down one and setteth up another ka ba mut ba ka jingjok ka jongpi kamdei ka ba wan ni ki lumba mdei bawan tang no pat ba mdei ka bawan ki weipat ki lok ki jor ka jongpi ndrei ka jingjok jongpi ban long unoyalam unomi khmat jongi ka dei direct na oblay mar ka tin oblay ka ong mentan ka sam ka ba nyu pusan ka khot ka ban riu ka nyu ka ban nyu ka ong ba oblay ula penhiar no yo wei penyeng pat ya pi ten mar ka ta ka daw ha ka ni ka bentang snow bang da snow sarong si ka di oblay ula jik ye ki noyalam ka jongi kiba tip yu kiba shifting yu blay te le se ha ka jing im ka jong breu jing ha ka jing im jong ki breu we don ka jing duna tre blay thau ye kata upek ye ka donot ka jongi ka ba khoi akmat jong blay ka ba bangi don ye ta ka jingket ka ba khya na ka mta jong ki wei pat ngin tre si sha na du ka mensim na du ka donot baro ai ba ka jing bamsa kanom kharoy ye ka jala ka jongi ngakwa bat ngangi scam ba blay unsha score ka jing duai jong ki hajar ki para bangit Kristan ki badan ni ka jala ka jungi bakani ka jing bamsap kan du kan dam kan terkhong no si sendan lada ka desya bakadan kada kamdan ngasngu yo blay tamba pi kinong yalam
pi ki badan ni ka jingkit ka bakhya ki terpeng jong pi pim dei ban singo rem pim dei ban singo le ran pim dei ban singo bukho pim dei ban bitar le ban slan le ban dom rei pi dei ban singo ngu yo blei ban pan o blei ka bol fila ban sya yai sya namar ka tin ga jong blei ka ang haba pile ya kanu ba bha na kam ta ji ki wepa ki breu kin shun ye pi ki breu kin ben ye pi ki breu kin i ben ye pi tanai wat nom kuslai ka ta o blei udan bat piring ka mau blei ong ba kita ki bale ka mon ga jong ha kita ki ba pensu bha ya nga ong blei ngan dorang kat bat ki la ka sni un ai pi ka jing start kum ayo Solomon un ai pi ka jing syampang kum no ban sin syare la ka jong ka jala kum no ban ya lam kat uni pat ba ha ka jala ka jongi kum no ban solve ye kini ki problem bun serta kiba dana kmat jongpi te daka bor ka jongpi phenomla ki noilam kiba ke jonga phenomla le daka bor ka jong blai undan ka bomla ublei un yaram un isnei un kasan bor pi te kaba ngisngo angnut kalong kaba ngisngo sanut ba ki pat ba jong ka jalam me glaya bor ko wi ki dana ka jing dum ka jing lengo haba ki sngo ba ki weipat ki parab jet menriu ni ki wepat ke jala kin pet shangi kin ong ini bangilong ki babamsa baka jala kristan ka babamsa hadu kan no ka jingle ran ye ka kateng ka jong blai ha kam tam haba ki no yalam ki ba i ki jongi ki de ki kristan de to lada kam dei kalong ka ba sultanat nama ba pidani ka mesim jaga ji asia tengah kot ye pi ba pin i ye ukup siliang usam siliang ba pin kemi ye kitu ki ba dop ki braitong ki ba janjar ki don sibun ka jala ka jongi ki ba kum kita yarap lam yeki kemi lam yeki unong mi kmat utip ye lagi jong ki breu hang udan kumba ong kiten ublai unong up lang brot uba bha utip ye lagi jong ki lang brot itu yeki mo itu yeki utip yeki hang no kidan kai ki jing ka jong ki kata kalong ka kam ka jong unong mikmat kino mikmat ki ba i ki jongi ngasko kmen sekali bangayo bani kren bat piru ngangai balada ombaro pisngap ye kani le uwei unong mikmat usngap be bat utahi unlong atiar jong blai ngakwa ba kino mikmat ki jongi kinong ki atiar ki jong blai kinong ki klur ki ba pernai ba da sisya sa sisen pat ngin yo ye kata ka buram ka ba kumbang ila jiyo snow ki por ki mensua baki noyalam ki jungi kilong ki balait naga bamsap naga thok ka syukor naga tu naga tim berkumta terten rei ki ba try hok ki bale hok sisai ka kam ki ba kit sisai kam ka jong blai naso banong way na kita ubang alayo I la ki jong ki khmat bat ubang alayo balik antep por mengadang kena samla udai uba maham sing kadang kenmau bangli antep yu situ sepo jing thang briu udai way na ki minister way ni kinong kisakri jong pat ba uba bed nila bat ong uba bed ka jimut jim berkat uba khoi clean person bomdan kanu ganjong gajing tho kidan kiwi sibon ki bangamla su banyer kerteng wat haju mentar akan ni ka sarkar ka ba mentar kidan sibon ki balat nang ta nganom ye tho dan rai kitu ki ba khamle kitip kitip hi te pide ban sngongo yo blai ba kini kijing pensoi ken wan bay kam tam ken nong elam wat nga wat tre kam ka jong blai sibun kijing pensoi ki wan rei tang ka we nga tip mangade usyakri jong blai ngade u kan nuksa ka jong blai ka ba ban pani khmat ene ka parthei